Roi troai ngai ngoi ublei ne por si sin pat ikela hilap nya shamat pi ki samla kumju kilong kemi kilong pa ki baju snap ba sha skor ye ne khubor manla ka por ublei nyo ban kir khui pi bat kumanga juang hi ai ka por ka jong pi khindiat ba phin sha skor ek ting ka jong blei ngai ba ka jing plai por ka jong pi ban sha skor ek ting ka jong blei ublei nyo ban kir khui pi tinga don ye ka ting ka jong blei ban ya sam pi ne ka por bat ngai scam ba phin ai ka por ban sha skor Tengit skamru ba ubleu long ba baha ke jeng pi don kamet ka bokot ba khia ngit skam blei udon kat ke jeng pi pendap ijon kam jeng pi tengit skam ba ublei uyai ne ha ke jeng pi ba udon kat ha ke jeng pi malang ke sngi tementang in poi se ktin ke jong blei ka ba ngadon na ke por ban sam chi ba shwai ka bangan puli ni khot bible akwa ban bo ko ke jeng kli ka takalong hatu pi kwa ban seiso shibun kata kalong ke jeng kli ka ba kwa ban bo akma jeng pi ni ke por hatu pi kwa ban seiso shibun Ginyo puli na ketin ke jong blai hakane ke por ke ei kata ke lenti bat hakanu grukom ngin long ki basai so shibun ke ketin ke jong blai kong na po yohanes kalnong ka bakhat san de khot ka basan kini ke ketin ke jong blai ka bangila jiyo puli ke ketin jong blai kong komne manga ngalong udhieng so wan mapi kitnan uta ubayai ne hanga bat manga ha u uta usai so shibun nabak khalam manga Phem la ban le ai ruem kakting ka jong blai ka kron sha yang ni kong balada pikwa ban seiso shibun hab ban long ki bayai ne yaro itrai ngai scam ba ladangi kum ki khun ki jong blai ngi kwa ban seiso ngai scam ngi judon me hapo dono jingi bangi kwa ban long ki ba seiso hak ai ot ka banin kong ban seiso hak ka ba kenjaman sim ban la ban sei ki so jung man sim ban sei ban san Lani ban roy ha ka bakenjaman sim bat kum juru ban seiso hakikam ki jam ha ka jingim baman la ka si ka jungi ban akwa banong epi lara pikwa ban seiso shibun don kam bangin yaine hangno yaine ken ha une ublei uba ka ting ka jong blei kong ulong udieng so wan bat manga ma phi ngilong kitnat akwa ban pen kemau epi ha ni ka wei kata kalong ba ningkong ublei jong a jong phi Ningkong mauhi ulong ubayai ne. Ulong mau ubayai ne. Kakting ke jong blai kong. Napo art tesolni kanong kabalai. Dukhat kabalai kakting ke jong blai kong kom ne. Henry utruai ulong ubayai ne. Kakting ke jong blai kong no. Henry utruai ulong ubayai ne. Ngakwa ban pen kemau pi. Kabaning kong kalong ba. Dai utruai ubayai ne ya kajim jong pi. Bun sien ngi kum kibriu le ngimla balong kebayai ne. Bun sien ngile kibriu ngimla banlong yaine ha utrai Henry utrai ulong yaine uyaine ban iet yang ip don teng teng ikum ki khun ki jong blai ngi kelet ruat ban iet yu blai dan ko poding teng ngimlong yaine bangin puli ke ting ke jong blai ngimlong yaine ban wan jeseng ngimlong yaine ban duai ngimlong yaine ban le ki ki pen subhayu blai Henry wala kataru blai udang iet yang ip ulong yaine ban iet yang ip Wala ubriu pensusi, wala ubriu le shibun ke pap, wala teng ikum ki khun ki jong blai teng hak ki jinglong briu ke jingi le shibun ki ki ba pensusi utrai Henry utrai udang long ubayai ne nama keting ke jong blai kong no kong utrai ulong ubayai ne bat ke ma kwa long pi kalong ba la pi kwa ban sei so long ki bayai ne ya ro utrai long ki bayai ne Pikwa ban roy ha ka bakenjaman sim yaine kumno yaine ban puli ka ketin ka jong blai yaine ban duai yaine ban wan skiyeng ka jong trai yaine ban it ban sha skor ka ketin ka jong blai pikwa ban roy la pikwa ban roy pi hab ban yaine pikwa ban roy ha ka kam ka jam pikwa ban roy ha ka gmp ba shimet pikwa ban long ki ba sei so hakiliang baro ngakwa ban pen kemai pi por long ki ba yaine ha utrai nama ka ketin ka jong blai kong ba nabak lem manga Phem la ban le ai ruem. Pitip nam gane gawai bangi ki brio khlem uble ngimla ban le ai. Khlem utrai ngimla ban le ai. Ngasu tho kane lade. Kumusamla ngasu tho ba pleng ngaju pek ala ka jong ka jingim. Ngaju mudur kanja kumno lada uble umdorang kat ban nga. Kanja kumno lada utrai umdorang kat bat ka jim jonga. Kanoi pi ka jim jonga kan jot. Kanoi pi ka jim ka jonga ngan sakama namar ba da shisha ka kumba kaktin ka jong blek ong dala de ngimla ban le ai shisha ken ngasut ho ila de badala de ngamlong ai ngamla ban le ai nama belai ngalong tang ubriu
ngalong tang ubriu ngadan shibun ke jing bamla shibun ke jing plot henry pat lingba kata ke jing yai sno lingba kata ke jing yai minot ban duai yai minot ban puli ke jing ke jong blai oh ngio kin balong ke basai so kai nama blai ngi yai ne ha u blai kumoi pi ko ki samla ni ke por yai ne wala ka perthai ka dan shibun ki ek ban terwa ya phi wala ka perthai ka dan shibun ki ban penbang ya phi wala ka perthai ka dan shibun ki ban pen iternat ya phi henry ngakwa ban ai men si me phi ki samla yai ne ha utrai yai ne ha utrai yai ne ba phin duai yai ne ba phin pulik ting ka jong blai yai ne ban phin sha skor ban ek ban wan shakayeng ka jong blai namar ka ting ka jong blai kong wa lara phi kwa ban long ki ba sei so long ki ba yai ne Shushu dekat bandre kong lada unuru yai ne hanga la jubret no yu shabar kum katnat kabla yap stai no tik la lum yaki bat ki bret hakading bat la thang yaki dekat banyo kong lada pi yai ne hanga bat ki ktien junga ki yai ne api ya ke ru ba pi mon phin pan te kan long api kakting ka jong blai kong no kong bangidan kam ban long ki ba yai ne la penyesrim ru na kakting ka jong blai hi ka baong bala penyesrim itu kita nat ki bala hap akamadan aku abekemai pi haba katenat ka hap no na udieng ba kono pi kane katenat kamla asyu ban le it's competitive kata ada katenat ka hap no na udieng ba kono pi ban sei sla rum la asyu ban sei so rum la asyu layap le ayu kiding ye kiding bala hap hamadan la julik tam ye kita kiding ki bahap hamadan ban le ayu ban thang no hakading aku abnoi pi ko ki khun ki jong blai ko ki samla ko ki basha skor ye kani ka tin ka jong blai ne ka si aku an pen kamai pi kata kalong ba ladang ngim ye ne ha ublai ngin numla ban seiso ngin numla ban seiso ladang ngim ye ne kumba katanat kamla ban seisla kamla ban seiso lada kalahap no udieng ba kumta ka jim ka jangan pir ladang ngim sno re ha uni udieng ba ubolong utrai jisu ladang ngim sno re ha uni udieng ba ubolong ublai anong yipi kan poi ka por bangin yap no kan poi ka por bangin yap no kan poi ka por bangin numla syu ban sei wat kisla ngimla syu ban sei kiso namar ngim don jia dei syu bat uni ken udieng ba ubolong ublai henry katanat haba ka don ha udieng ba ka sei ya kisla haba katanat ka sno ha uni udieng ba ka sei ya kiso syu aizan puli pidu so nyam tra ara uni utanat usno ha uni udieng ba manoi pi haba usno hauni uding ba uni uding un supply lani un penai ki jingbam un ai shibun kita ki ek ban pelong ini utnat baula ban seisla bat kum juru baula ban seyo so nyam tra bat kum taru ke ibau ko ai pi kalong ba haba ngiru ngisno kan hau blai kan pelak yang ai pi bangin sei shibun kiso ngin sei kiso jung mensim ngin mla ban sei so mensim daladi dalai leiru ngin mla ban sei kiso jung mensim gedon coming IP ban sno ha oblay don coming IP bangin tan no oblay don coming IP bangin kejit no oblay ban tan ni ke bor jung oblay bat kata kan ploying IP ban sei shibun kiso kumo IP ni kawai pikwa balong ki ban sei so shibun ngai skam pikwa ban roy ke bagan mensim amen ngai skam pikwa ban roy ke bagan mensim pikwa ban roy ke kam ke jam ke jong pi pikwa ban roy ke liang baro yai ne ha utrai yai ne ha utrai un ai pi ka bor un supply pi ka bor na katai ka khat ma na khali ubolong utrai jisu un supply ka bor shanga shapi ki bayai sno ken ha uni uding ba ubolong utrai ka ting ka jong blai ka sam ka ba shis pa iwe ka khot ka ban ri ko kom ni ki khmat jonga kin long ha ki bayai ne ki jong kari ki khmat ki jong utrai ki long shakita ki bayai ne ko abnoi pi ko ki khun ki jong blai ne gesgi ara phi yai ne anegesgi ki khmat ki jong trai ki long shapi bat nganong ai pi ke ne ko wai phin long ki bla kir khu elara phinang ban yai ne ka khlimat ka phim nang shu ban yai ne ka khlimat ka phim e chu re ban wan ki jong trai ka khlimat ka phim e chu re ban sha skor ki jong blai ka khlimat ka phim e chu ban duai noi pi ka tari ka khlimat ka bangilas dang no ban telor bat ban yap suki pa suki ngin long kum tu ka ngap haba ka tut kam jutut kum ko mo haba ko katut stat handai ka ngap ka ya suki ka no suki kum tar ko ka jim rai pi arangi jingai na ka jun ka jung trai larangi miai ne ban pule ka ting ka jong blai larangi miai ne re ban duai ngan oi pingin long kum ka ngap hot nyim tu chi sun tu nyim kolon sin kolon nyim yap sin yap handai suki pa suki nginang tu panginang hiar handai ko ab noi pi ka ne ko wai pi ko ban sei so shibun long ki khun ki jong blai ki bayai ne out right pikwa ban sei so
long ki brio long ki khun ki jong blai ki bayai ne a utrai ko ki khun ki jong trai kani ka long ka khubo ni si ka bang apen ke mai phi kata ka long ba ara ku mga ong phin was dang mane phi ko ban sei so shibun long ki bayai ne a utrai yai ne ban duai yai ne ban plek ting jumlei yai ne ban iet ban wan skin jumlei yai ne ko ki khun samla wat no man thai wala ka perthai ka yele shibun ke wat la ka perthai ka tan wat teng ka met ka plong jai tu yangi ka plong jai tu yangi ban duai ka plong jai tu yangi ban plek jumlei wala ka plong jai tu yangi ban lech king jumlei andai pan bon no blei ban ong tra ai bon nga bang la ban yai ne ngan yai ne ban lech jeseng man la ka por man la ka sngi la ni kat badai ka por ban lech jeseng ngan yai ne ban duai trai man la ka sngi ngan yai ne trai ban plek jumlei namar nga suthu trai baladang le kumta ngan sei so penlong ki khun ki jong blai ki badap yang penlong ki khun jong blai ki beruspa ka bening kong ruspa ke ka beruspa ha ka mensim ki beruspa ha ka bakenjaman sim bat ha ka ka bakenjaman sim penlong ki beruspa bat ka baar penlong ki beruspa ha kita ki kam ki jam bat ha ki babun ha ka ji em jong pi ada pinang ban yai ne outrai bat kani kalong ko khubo dang sngi blai yo ban ker khu ye pi long ki bayai ne mangaba ping ngin yai ne hadu ka si ka bang ngin yo iu try markhamat ublei yo ban ker khu ye pi amen